Shubor nakaslem jong Nongsan Hima. Ya kamet kabadang sa jong ka Longkmie, Bibi Morris Lingkoi arpuis nem kereta, kabala doe la ka jong ka jingim, ha kaba ka rukom yap ka jong ka, kala Suba sniu, ba ka te ka Longkmie kala ban Shah Pynïap, la Pyndep no ka Jingleit Ontep menta ka singi ka praterik unailar arajar arpulai, ha ulum jingtep jong ka balang Presbyterian Nongtraw West Khasi Hills. Laban ka daw hang ni ba ka te ka jingja kala ja, ha kawai ni ki jaka ha pendeng ken a, kabahab hapo kasnong Nongtraw West Khasi Hills, ha kamiet jong ka santarik ubanay nailar arajar arpulai, ha kayeng sa jong ka. Balong bagati ka Longkmie ka syong ka sa lang balaw jong kurem jong ka, henday ha kapor kung bakit ba JEA min miet, ukurem jong ka te ka Longkmie lawan mari ban khot, pat pentip siya uhinmen jong ka, bakalaklat no. Halor ka te ka jingja na kiliang kinong ilam snong ka te ka snong kila pentip no, ya ka te ka jingja siya kipulit, ha ka ba kipulit ru ha kasingi ublay jong ka tayo, Mario jingtep mar kila hiar siya katika snang manap ya jing siya bat hadiin kani kila penkit no ya ka med yap jong katika Longkmie siya civil hospital Nongtraw ban Pyndep ya ka postmortem shu ha ka nyo trek ubenay nailar arajar arpulai kibahi nga sem jong ba badon bor rongrin ubadi ukurem jong katika Longkmie lalit ban IT no ya u siya kipulit ka Nongtraw.